Welcome to KBM Review. Kani kalong kajing pentip syapi barok ki viewers jong kani ka YouTube channel. Baka KBM Review kalapat ya ka online telecast copyright jong barok kitu ki film Khasi bat penar ya ki balak dep and upload kani ka channel. Kata kamut ka KBM Review kalalong try ya barok kite ki films. Don ki films ki balak penmihi damangi. Don ki films ki bangila syutiet na ki weipat ki producers. But don ru ki films ki bangila thiet na ki stockist centers. Namar ngila lap, but don kato kat ningut ki producers ki balak di ya ka copyright jong ki films ki jong ki syaki stockist centers. But kite ki stockist centers ki pelaj pajba ki CDs jong kite ki films. Kat ba mangipat ni thiet no ya ka online telecast copyright jong ki films na ki stockist centers. Te kumta nga syukwa ban pensya ya pi ki pajba wa ya kino ki films ki balak dep an upload. Bat ya kiba on sa upload ru hakane ka channel. Kidei ki balak long try da ka KBM Review. Bat la dalap yano ba copy tu lani upload tu hakiwe pat ki YouTube channel ya kite ki films. Kin sa syak penshitom da ka badan kuna bat syak set hotok kat bakum ka an jong ka copyright app. Ni don kam ya ka jing kershan ka jong pi. Sngoba ban ya like ban subscribe bat ban ya comments ya ki jing sngo ki jong pi. Kublai shibun. Boleh kau? Boleh. Kaya ka belajar. Kakali fi kat ba ngandang mare kawan ban tendra enga dan bok employ lingko na Synsharlang. Di flash tam iman. Up kendian ngan licensium ka fast box nakali. Umilay fi ngam da khustam hiru. Kaya bakum ta dak se. Ngasa ang ni harum kendian. Tu kata ya kan bui fi. Dengan kitbox, lawan kot kit. Fipan, kot kumna. Keteng jonga kari man bat la ban khot nga kari. Lanot kalam sha ka jingjong. Lalot kalam sha ka lanot. Mensim asap, mensim sarong. Chisin Khasi ching babi kan la. Kajin kwan ha laya kaspa. Chisin Khasi kan saja kwa. Mensim asap, mensim sarong. Chisin Khasi ching babi kan la. Kajin kwan ha laya kaspa. Chisin Khasi kan saja kwa. Lanot kalam sha ka jingjong. Lalot kalam sha ka lanot. Jinsuk nansim hang no kin share habang Lyngdoh yang nansim sngolen. Wala ka hok syukur kin khen yuria ruki nyon ben. Suk nansim hang no kin share habang Lyngdoh yang nansim sngolen. Wala ka hok syukur kin khen yuria ruki nyon ben. Lalot kalam sha ka jingjong. Lalot kalam sha ka lanot. Lalot kalam sha ka jingjong. Lalot kalam sha ka lanot. Wala Synsha ka jing lalot. Tuda kenal kenal ka jingjong. Laya ubit niya crowd bayang punyo tuda kenal.
Waila Synsha Kajing Lanot Tuda kenal kajing Jawa. Ani wow, balay kum ne, kay ka balajay phi. Song. Minne phi mai kat bangadang Maria Sam. Kinsan kawan kawai kakali kumbakan pinra no inga dan bok bangakloy no Lyngkhoi sebut dan bok ba iwan lam no ini kit yanga. Bat iwan on yanga sini. Ngao em khun ya phi. Ba phi dei pada pikir bha. Handre phim ju sungap. Wanri, tesha se alpilai nga bekit. Te haba kumta kit. Dia trek tayu. Ya menta te nasinya taksi vio mas. Hello. Oh hoi. Ngala khai mi urtat. Pasti ngenta thara ngala kohis to. Doh. Kolan. Lan. Oi mama. Wan thane. Pej bha ka ding le yo ka. Lip kumno yo ka khau on na waja. Ka mama. Oh ka. Kena tip kena itu pak chana ro kam ler tip ka piang le ka kam ni phi mama ngalak thai ngahap matrai kaju si kaju ka kam yeng to kata simong knot song hane ngan bastai mangai me kumne nadu langrit mame kimi kikpa hadin bal khai me layam nga perne san manga me menta kamut wasai dayap manga kamut mano ban pek menta melade ban lena ban songna laga breu ne kumnon phi mama saya ingat yok ngai kata ka breu manohin ka man pra amalong halok junga hikkan ya ka ka Mawlong balai ngukslai abadon manga kunyi ngan penwat himanga shish phi mama ni pamalok nama phi nga yang lade ro aduk kane kata ma phi mama tangkalok ro phi padyo ma phi pamalok ma phi nga Susi ya tu se hanga mele susi mela susamla la dam snodun kam man pen yo menta me waju kuslai kadang don manga mele susi ya tu se hanga mele susi mela susamla la dam snodun kam man
เป็นโยกมันตามีวัดจูกุสไลกัดดำดนมังงาชิชพิมามาพีเตตังกะกอกยาลาเดปันกุมเนชิกุมเนวัดชวาฟีลาดียกพินซาบะบีลีพิกุสไลยังงางามจุปรวาวัดชวาฟีลาดียกพินซาบะบีลีพิกุสไลยังงางามจุปรวาSusi ya tu se hanga mele susi mela so samla ya dam so dun kam man pen yo man ta me wat tu kuslai kat dam don manga Wachwa fila di yok pin sa babi beli piku sayangan am jepwa hanta pin sa babi hanta pin sa kuslay hanta pin sa babi Kau tay mẹ cần thấy áp lực keren banget. Oh soy oh soy Ka temen dah kaj salah Kumna menurut orang tak ketinggal kan thay beriau Ka temen dah kaj salah Oranges and finger chips. Ti haba kumta mata si family class kin ai. MA ngamlay. Namar Fredin wan shoyanga. Na hapli kai batu. Hello. Freddy. Pilawan. Oh, ngadan bapadlock hanya abras je. Tumut wan shoyanga. Okay, kata. To.
nang ta uful gai tong kan ni mentan oi sudah wan atat mulai jan poi to kata ngin ya no baru pelak kerki tharai ya oh saya Freddy lawan Paralog bait lada pia itenat iki program ki bang ye pen i hang ne nga kerpat jur ya phe ba phen ya ai ka jing kershan ka ba pura ka jong phe da ka ba like bat share ya kane ngin saya shem biang hakawai pat ka episode khublei shibun khublei shi hajar ngo